Uwei u long kpa uba nga ïakynduh, haba u peit ïa ka jinglong jingman jong ka pyrthei ha kine ki sngi kiba mynta, u ong ïa nga ïa kawei ka kyntien: Shabar na ka diengphna U Jisu Khrist, ym don jingkyrmen shuh ha kane ka pyrthei. Te namar kata ngi sngewthuh ba ka jingkyrmen ka jong nga bad ka jong phi ka long ha ka kyrteng ka bym ju shah jop, ka kyrteng U Jisu Khrist. Halor ita i jingpyrkhat, nga kwah ban buh ïa ka khubor ha kane ka janmiet na ka Jingrwai Salm u David, ka lynnong kaba 71, ka dkhot kaba 5. Ki kyntien kiba ong kumne: Naba me long ka jingkyrmen jong nga, A Trai U Blei, me long ka jingshaniah jong nga naduh nga dang samla. Khyndiat ka jingpuson bad ka jingïasyllok na ka ktien jong U Blei ha kaba sdang jong une u snem ka long: Hangno ka jingkyrmen ka jong ngi? Ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ngi duwai, ko Trai ba ïeit, ïa kaba men kyrkhu ïa kane ka por, ha kaba ki para bangeit bad ki paralok kiba ïeit ki jong ngi, kiba peit bad kiba khmih ïa kane ka Good News TV lyngba kane ka miet, kin ïohsngew ïa ka ktien ka jong me ha la ki jong ki jong ki jingïashem, ki jingïakynduh ha ka jingim, kiba ym don mano mano ba lah ban tip. Hynrei ngi don ïa me U Blei, uba long ka jingkyrmen bad ka jingïarap kaba hajan eh jong ngi. Kyrkhu, ko Trai, lyngba ka ktien ka jong me ïa ngi kiba sngap bad kiba shahshkor ïa ka. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. U Syiem David u la thoh ïa kane ka Jingrwai kaba 71, ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Bad ïa kane ka Jingrwai Salm, ki riewstad ki ong ba ka dei ka jingrwai jong ka jingïam sngewsih ka jong u Syiem David. Bad u la thoh ïa kane ka Jingrwai Salm kaba 71 ha ka rta jong ka jinglong tymmen ka jong u. Haba ngi pule shaphang kane ka jingrwai jong ka jingïam sngewsih, ngi ïohi pat hangne ba ki don ki dkhot kiba shong sbai, kiba kit jingmut, bad ki kyntien kiba ai jingkyrmen ïa nga bad ïa ngi kiba sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. U David, ha kane ka lynnong kaba 71, u ïam pait dohnud ban khot kyrpad ïa U Blei ba un ym pynlehraiñ ïa u namar ki jingleh bakla ki jong u, bad ba U Blei un pyllait im ïa u na ki kti ki nongshun ki jong u. U David, baroh ngi tip kumno ba U Blei u la rah ïa u na ka jinglong khynnah nongap langbrot sha ka kyrdan kum u syiem jong ki khun Israel. Bad ngi ïohi ba dei ynda u la don ha kane ka kyrdan kum u syiem, kaei u kwah ha ka jingim u ïoh lut. Ka bor u don, ki tiar ïaleh u don, ka spah u don kyrhai, ka nam ka burom u ïoh, u don lut baroh ha ka jingim ka jong u. Bad namar kata, haba ngi peit ïa u Syiem David, i kumba um i don jingduna haei haei shuh. Hynrei ngi lap ba ha kane ka Jingrwai Salm kaba 71, ha ka rta jong ka jinglong tymmen, u ïam ban kynmaw lut ïa kito ki por kiba u la leh pop pyrshah ïa ka khmat ka jong U Blei. U la im ïa ka jingim ka jingleh sarong ha khmat jong U Blei. U briew uba la klet noh ïa ka jingïalam ka jong U Blei, ïa ka lynti ïaid ka jong u. Bad u briew uba la jngai noh na khmat jong U Blei. Namar kata, u ong kane ka jingrwai: Me long ka jingkyrmen jong nga bad ka jingshaniah jong nga naduh nga dang samla. Para bangeit ba ïeit jong nga, haba ngi ïakren shaphang ka jingkyrmen, ka jingkyrmen ka dei kata ka jingkhmih lynti bad ka jingangnud kaba iwei pa iwei na pdeng jong ngi ngi don ha ka jingim. La ka long na ka bynta ka mynta bad ka ban sa wan jong kane ka jingim. Ngi lah ban ong ba ka jingkyrmen ka long kata kaba shu shai byrngut byrnget, kaba ngim da ïohi ïa ka dur kaba shai, tang ba ngi ngeit ba ha kaba kut jong ka don ka jingkyrmen ïa ka jingim ka jong ngi. Nga lah ban ai nuksa ïa phi, ki khynnah skul, haba ki leit skul, lehse ki lah ban ym khreh kot lane ban ym trei shitom. Hynrei ynda la poi kaba kut snem ba ki thoh exam, bad haba kin leit shim ïa ki result, ki don beit ki jingkyrmen ba ki nonghikai kin sngewsynei ïa ki, ba kin pynpass ïa ki, bad ba kin ïoh kheit ïa u soh jong ka jingjop. Ki nongrep ruh, haba ki la leit bet ïa u symbai sha lyngkha, ki don ka jingkyrmen hapdeng ki aïom bad ka mariang ka bym thikna, ki jingpynjulor kiba bun. Ki don ka jingkyrmen ba ynda la poi ka aïom, kin ïoh ban kheit ïa u soh. Ka long kumjuh ïa nga bad ïa ngi ruh. Ngi don ka jingkyrmen ba une U Blei uba la ïalam ïa ngi naduh kaba sdang, u long U Blei uban ym ïehnoh ïa ngi shiteng lynti, hynrei uban ïalam ïa ngi shaduh kaba kut ka jingïaid lynti ka jong ngi. Namar kata, lem bad kane ka khubor ha kane ka janmiet, ka jingkylli ka mih, balei donkam ban kren shaphang ka jingkyrmen? Bad ka jubab kaba shai ka long, peit sawdong jong ngi, kaei ngi ïohi? Da ki lak, ki phew lak bad ki million ngut ki briew ha ka pyrthei haduh kane ka miet kaba mynta, ki dang ap bad ki dang wad ïa ka jingkyrmen. La ka long ïa ka jingim jong ki, lane ha ka jingïakynduh, ha ka jingïaid lynti jong ki. Kat shaba ngi peit, ngi la ïaid ïa u snem uba rim, ngi la ïaid lyngba ïa ki por jong ka jingdum, ki jingsheptieng, ki jingrit mynsiem, ki jingtynjuh, kiba ngi la dei ban ïaid lyngba, bad u pud jong ka jingsngewsih ruh ha ka jingim ka jong ngi. Haba ngi peit sawdong jong ngi, para bangeit ba ïeit jong nga, ngim lah ban len ïa ka jingshisha ba ngi ïohi ïa ka jingduh jingkyrmen kat shaba phai. La ka long ka jingim jong ki khynnah, ki samla, ki longkmie, ki longkpa, wat haduh kiba la rangbah ruh. Peit ïa ka mariang ka jong ngi, ka jingbym ithikna, ka jingma kaba ap, ka jingpynjulor kiba bun. Ngi phai sha ka ïoh ka kot, ki samla ha kine ki sngi ki kren ïa kata ka job crisis. Ma ngi ki riew rangbah ngi ïakren ïa ka financial crisis. Ngin ïakren shaphang ki jingpang, ki jingpang aïu, ka heart attack kaba man ka sngi, ka stroke, ka cancer, bad kiwei pat ki jait jingpang kiba la teh la khum ïa ngi ki briew. Ngi ïakren shaphang ka synshar ka khadar kaba synjor, kabym don jingshong shngaiñ. Bad ngi kren ruh shaphang ka jingshah her thma, ka ïing ki sem ki jong ngi kine ki sngi, ki khun ki kti ki jong ngi ha ka bor jong ka jingdum bad ka jingshah teh mraw jong u Soitan. U Rick Warren u ong, ngi lah ban im khlem ka ja shi taïew. Ngi lah ban im khlem ka um shi sngi. Ngi lah ban im khlem oxygen da ki minit. Hynrei ngim lah ban im wat shisien ring mynsiem ruh khlem ka jingkyrmen. Namar kata, para bangeit ba ïeit jong nga, u Petros u ong ha ka shithi kaba nyngkong jong u, lynnong ba nyngkong, dkhot kaba 21, ba ka jingngeit, ba ka jingkyrmen jong phi kan ïoh long ha U Blei. 365 tylli ki sngi, 52 tylli ki taïew, 12 tylli ki bnai, U Blei u ai biang ïa ngi sa shisien mynta u snem. Ngam tip kiei ki New Year resolution ki jong phi. Ngam tip kiei ki jingkular ki jong phi. Bad ngam tip kaei ka rai ha ka jingim jong phi. Ba nga nud ban ong tang katne, lada ngi ïaid ha la ka jong ka jingïohi, khlem ka jingshaniah bad ka jingsngewskhem ha ka jingkyrmen kaba long ha U Khrist Jisu, ngan ong ïa phi ba ki jingthmu, ki jingpyrkhat briew ki jong ngi, ki jingpynkhreh jong ngi baroh kin long kiba lehnohei. Namar kata, kane ka jingrwai Salm kaba 71, kaba u David u kren hangne, ka dei shaphang kawei ka jait jingkyrmen kaba ngi ong ha ka ktien phareng, a certain hope. Ka jingkyrmen kaba khlaiñ, ka jingkyrmen kaba ngi lah ban shaniah, kaba long ha U Jisu Khrist. Ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 18, 19, shah ngan pynpule ïa phi, ka ong kumne: Kiba phet ban rieh ban ïoh bat ïa kata ka jingkyrmen ïa kaba ngi don kum u anchor ïa ka mynsiem kaba neh den ruh bad kaba skhem. Une u nongthoh ïa kane ka shithi u wanrah ïa kawei ka nuksa ba ka jingkyrmen ka long kum u anchor. Uei une u anchor? Kiba trei ha ki jahaj ne kiba don ha ki bynta jong ki rud duriaw ki ithuh bha ïa u anchor. U dei u jait nar uba bat bad pynskhem ïa ka lieng ha ka duriaw. Bad une u angkor um shah ïa ka lieng lane ïa ka jhat ba kan phet na kawei ka jaka sha kawei pat, ba ka dei ban don ha ka jaka ba la pynïeng ïa ka. U ïarap ruh ïa ka lieng ba kan ym shah rong noh ha ki eriong kiba jur kaba ki lah ban ïakynduh ha ka duriaw. Namar kata haba une u nongthoh u wanrah ïa kane ka nuksa ba ka jingkyrmen ka long kum u angkor, ka jingkylli nga buh ka long, uei uta u angkor jong ka jingkyrmen jong ngi kum ki bangeit? Hato ka long ha ka spah? Hato ka long ha ka kyrdan? Hato ka long ha kiei kiei kiba ki khmat jong ngi ki ïohi? Ha kiei kiei kiba ki shkor jong ngi ki ïohsngew? Hato ka long ha kiei kiei kiba kut noh tang ha ki jingpyrkhat ki jong ngi? Lane ki kut tang ha kiei kiei kiba ngi sngew hapoh jong ngi? Ngi donkam ïa ki jingstad. Ngi donkam ïa ki jingkoit jingkhiah. Ngi donkam ïa ki basic necessities, ki jingdonkam kiba ha khmat ka jingim jong ki briew. Ngi donkam lut baroh ha kane ka jingim ka jong ngi. Hynrei ka Baibl ka la kren shai ba naduh kaba sdang jong kane ka snem ngim dei ban klet ïa kane ka jingshisha. Wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei bad ïa ka hok ka jong u, bad ïa kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ha phi. Paralok ba ïeit jong nga, namar kata lem bad kane ka janmiet, kynmaw ba U Blei u dei ban long uba nyngkong ha ka jingim ka jong nga bad ka jong ngi iwei pa iwei. Ka jingduh jingkyrmen bad ka jingkyrmen ki ïaid lang ha ka jingim jong ngi kum ki briew. U Jürgen Moltmann, uwei na ki German theologian, ha ki snem 1957 lada ngam bakla, u la thoh ïa kawei ka kot, The Theology of Hope. Bad ha kane ka kot u ong ïa kine ki kyntien, shah ngan pynpule ïa phi ïa kine ki kyntien kiba sngewtynnat kiba u Jürgen Moltmann u ong kumne: Hope and hopelessness are constant companion in human life. Kaba u don ban ong ka long ba ngim dei ban sngewphylla ba ka jingkyrmen bad ka jingduh jingkyrmen ki ïaid lang ha ka jingim jong ngi kum ki briew. Teng teng haba ngi don ha ka jingkyrmen, ha ka jingsngewbiang, ki ju wan lap ki jingduh jingkyrmen. Bad teng teng ha ka jingduh jingkyrmen ki wan lap ruh ki jingkyrmen ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Namar kata to ngin tip ba une U Blei u long U Blei jong ka jingkyrmen. La ngam pat ïohi lut ïa kaei kaba u la pynkhreh na ka bynta jong nga shakhmat, u don ban ïalam ïa nga bad ïa phi na ka jingjop sha ka jingjop, lada ngi la buh ïa ka jingkyrmen ka jong ngi ha u. Ngi im ha ki sngi jong ka jingduh jingkyrmen, ka jingshah thombor, ka jingpynïap. Bad ngi ïohi ruh ïa ka jingbym shong shngaiñ sawdong jong ngi, naduh na ïing haduh habar, ha ka imlang ka sahlang, ha ka ri ka jong ngi. Don ki jingshong syier, ki jingsngew sheptieng kat shaba phai, ki jingshah her thma, ki ïing ki sem ki jong ngi ki jot ki pra kine ki sngi. Ngim lah ban len ïa ki jingshisha. Bad ngim don por shuh shi ïing shi sem. Ki khun ki la leh kat ïa kaba ki kwah ban leh. Ki kmie ki kpa ki la leh kat ïa kaba ki kwah ban leh. Kam don shuh kata ka jingïadon lang ha ïing. Ngi ïohi ki khun ki bym kohnguh, kiba ïaleh pyrshah, kiba tam sneng. Bad uwei u riew rangbah, nga ïoh ban ïashongkai. Nga ong, pas ko mama, katne kine ki jingjot jong kine ki jingdih pynbuaid kine ki sngi, kiba mih na ki rympei ïing ki jong ngi. Uta u long kpa u ong, ym dei ki jingdih pynbuaid kiba pynjot ïa ka ïing, hynrei ki dei ki ïing kiba la jot, kiba la pra, kiba la sor pait, ki bym shim khia ban pynbha ïa kata ka ïing kaba la jan jot. Bad na kum kata ka ïing ki mih ki khun kiba ïaleh pyrshah. Ngim lah ban len ïa ki jingshisha. Ngi im ha ka juk jong ka technology. Ki jingtip ha ngi ki la long overloaded. Ki information ha ngi ki la don lut baroh. Everything is in the tip of our hands. Hynrei nga sheptieng. Uwei u nongthoh u ong, too much information, sometime you may be misinformed. Nga sheptieng. Ïoh ba ngim shaniah shuh ïa U Blei, ngi la shaniah ha kaei kaba ngi ïohi, ha kaei kaba ngi ïohsngew, bad ha kaei kaba ngi pyrkhat. Ki ïing ki sem ka jong ngi ki shong syier. Ka imlang ka sahlang ka jong ngi ka jingduh jingkyrmen. Ngi ïohi ka tarajur kaba noh shiliang. Bad ngi ïohi ruh ïa ka jingbym bieit ha ka rukom ïaid ka rukom ïeng jong ki khun ki jong U Blei. U Paul Tillich u ong kumne, ka jingduh jingkyrmen ka long kum ka jingpang kaba bam kruiñ suki suki ïa ka jingim ka jong u briew. Para bangeit ba ïeit jong nga, ha kaba sdang jong kane ka snem, nga kwah ban buh ïa kane ka jingkylli hapdeng jong phi. Bad pyrkhat ïa kane ka jingkylli, kumno phin ïaid nangne shakhmat ha une u snem uba thymmai. Shano kane ka jingtrei shitom ka jong ngi kan ïalam ïa ngi ha kaba kut jong kane ka jingim ka jong ngi? Bad to ngin jubab ha lade, don jingkyrmen ne em? Lada ngi ïaid khlem U Jisu, ki jingpyrkhat, ki jingpynkhreh, ki jingthmu ki jong ngi baroh kin pulom lut. Namar khlem ma u, kaba U Jisu la kren da lade, khlem ma nga phin ym lah ban leh ei ei ruh em. Balei kane ka jingduh jingkyrmen? Kaba nyngkong ka daw ka long ba ngim don por shuh bad U Blei. Kam don shuh ka seriousness ha ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Para bangeit ba ïeit jong nga, ngim dei ban klet ïa kane ka jingshisha ba ngi long tang ka tnat bad ngim lah ban leh ei ei lada ngim snoh ha u dieng sohwaiñ uba long U Jisu Khrist. Ngi long tang ka dew byrtha bad ngin ym lah ban leh ei ei na lade lada ngim don ha ka kti ka jong U Blei uba long u nongthaw khiew ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Sngewsih kine ki sngi, ngim don por shuh bad U Blei. Ngim don por shuh ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi ïohi ïa ka jingdum, ngi ïohi ïa ka jingduh jingkyrmen, ngi ïohi ïa ka kut lad halor ka jingeh ha ka jingim ka jong ngi. Ka daw ka long ba ngim don por shuh ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngim don por shuh ban shong ha ki kjat ka jong U Jisu ban ïakren bad u ha ki jingduwai. Para bangeit ba ïeit jong nga, katne ka jingduh jingkyrmen ka long ba ngi la sdang ban jngai na U Blei. Ba ngan ong ïa phi kane ka janmiet, katba ngi nang jngai na U Blei, kata ka jingim ka jong ngi kan nang duh jingkyrmen. Bad katba ngi nang jan sha u, ka jingim ka jong ngi kan nang dap da ki jingkyrmen. Ngim lah ruh ban len ïa ka jingshisha ba ngi im ha ka spah snem jong ka jinglong marwei kaba ar. Ngi ïadon bun ngut ha ïing, ngi lah ban ïasah joint family, hynrei ngi don ïa ka jinglong marwei. We are isolated. Ngi don marwei ha ki kamra ki jong ngi. Ngi don marwei ha ki kam ki jam ki jong ngi. Ngi lah ban don shibun ki online friends, ngi lah ban don shibun ki followers ha ka Instagram jong ngi. Hynrei kaba sngewsih ka long ba nga sheptieng ïoh ngim don shuh ki paralok kiba shisha, ki ban wan bad ngi ha ki jingeh jong ngi, ki ban don bad ngi ha ki jingtynjuh jong ka jingim jong ngi. Ngi im ha kaba kum kita ki sngi, ha kaba kiei kiei kiba ngi ïohi ki long tang ha lyer. Balei haduh kane kane ka jingduh jingkyrmen? Ka daw ka long ba u Soitan u her thma ban pynbabe ïa ngi ïa kaei kaba ngi la dep ban leh. U David haba u rwai ïa kane ka Salm da ka jingjaw ummat, u ïohi ka jingdum, ïa ka jingduh jingkyrmen bad ïa ka jingbabe ïa kaei kaba u la leh. Hynrei u ong ha ka dkhot kaba 5, me long ka jingkyrmen jong nga. Bad para samla bad para bangeit ba ïeit jong nga, u Soitan un wan sha ka jingim ka jong phi bad un tan ïa phi shadien. Un ym ailad ïa phi ban ïaid shakhmat. Ka jingkhot ka jong U Blei ïa nga bad ïa ngi ka long ba ngin jop ïa kawei pa kawei ka sngi, ïa kawei pa kawei ka kynta jong kane ka snem kaba thymmai, da kaba ngi peit sha ka diengphna ka jong U Jisu Khrist, kaba long ka jingkyrmen ïa nga bad ïa phi. Balei haduh kane kane ka jingduh jingkyrmen? Kaba saw, nga ïohi ngi la jur palat ka jingshah pyntieng ha kine ki sngi. Kumba nga la ong mynne, ba ki jingtip ki don ha ki kti ki jong ngi. Ngi ïohsngew ïa ki jait pa ki jait khubor, ngi ïohsngew ïa ki jait pa ki jait jingjia, ngi ïohi lut ïa kiei kiei baroh ha kane ka pyrthei. Bad teng teng ka wanrah ka jingsheptieng hapoh jong ngi, ha kaba kata ka jingsngew ka jong ngi ka pyntlot ïa ngi, ka pyntroiñ ïa ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. I don iwei i khynnah samla iba riewblei bha. Ha ka jinglong samla jong i la shakri hok ïa U Blei. Dei khunswet. Bad kaba sngewtynnat ka long ba ynda ka la ih ka rta jinglong samla, i la ïakynduh ïa u ba-ïeit jong i bad ki la ïarai ban ïathoh shongkurim noh. Tang namar ba i don, i dei i khunswet, kim lah ban pynkhreh bha ïa kata ka jingïathoh shongkurim jong i. Bad ka balang haba ka tip ïa kata, namar ba ka dei ka samla kaba ïeit ban shakri ïa U Blei, kaba sngewtynnat ka long ba ka balang ha kata ka jaka ka pynkhreh ïa ka jingkhawai na ka bynta ka jingïathoh jong kita ki arngut. Bad tang shi bnai duna, lane shi ar bnai duna, nga lah ban ong ba ki la dep ïa ka jingïathoh shongkurim. Ka lap ïa lade ba ka la sdang pun khun. Bad ka jingkmen ka la wan hapdeng jong ki baroh arngut ba U Blei u la kyrkhu. Bad kumta ki ïaid ki sngi ki por. Bad la jan dei ka por ban kha ïa ita i khunlung sha kane ka pyrthei. Kane kaba sngewsih ka long, ar taïew shuwa ba kan kha ïa i khun iba nyngkong sha kane ka pyrthei, ka ïoh ïa ka khubor ba u lok jong ka u ïap ha ka jing accident kali. Ki briew ki la wan sha ka ryngkat bad ka jingjaw ummat. Kim nang shuh ban ong kumno kumno ïa ka. Ka khynnah kaba im da ka jingkyrmen halor ka jingkyrmen halor ka jingkyrmen. Hynrei mynta ka kynduh ïa ka jingïaid lynti kaba dum tam ha ka jingim, ka jingduh jingkyrmen. Ka la kynud ïa ki sur jingrwai na ka kot jingrwai kaba ong, ha pyrthei dap da khuslai, dap ka ud ummat khlem wai. To ïarap ïa u lok ba swai katba ki sngi ki nang ïaid. Kane ka khynnah samla ka pdiang ba kane ka jingjia kaba la wan lap ha ka jingim jong ka, ka dei shi bynta ka jingïaid lynti ban phrang ïa ka jingngeit jong ka. Bad ka ong ha ka sngi kaba la tep ïa u lok jong ka, sa tang ar taïew ba un ïohi ïa la i jong i khun iba nyngkong, hynrei u la ïap noh. Kane ka khynnah samla ka ong, wat hapdeng kane ka eriong kaba kyrhuh kaba wan ha ka jingim ka jong nga, ha ka ïing ka jong nga, nga tip ba U Jisu kumba u don ha ka lieng bad ki synran jong u hapdeng ka eriong, u don bad nga ruh, bad um pat ju ïehnoh ïa nga shisien ruh. Para bangeit ba ïeit jong nga, kumba nga la ong, ngim tip kaei kaban jia. Une U Blei u kynmaw ïa ngi haba ngi kynmaw ïa u. Une U Blei u kynmaw ïa ngi haba ngi klet ïa u. Bad une U Blei u wad ïa ngi haba ngi phet na khmat jong u. Bad namar kata u long U Blei uban ym ïehnoh ïa ngi. Ngan ai lai tylli ki nuksa na ka ktien jong U Blei ban ym bat ïa ka por. Lyngkot eh. Lada phin peit u samla Joseph ha ka kitab Genesis, lada phin pule, naduh ka lynnong kaba 37 ter ter, sa pule ki jingïathuhkhana kaba sngewtynnat. Ki hynmen jong u ki bishni ïa u namar ba u kpa u kham theh mynsiem ïa u Joseph. Ki leh kumno? Ngi pule ïa ki jingïathuhkhana. Ki la die ïa u ha ki khaldi. La die ïa u, u la poi sha ri Egypt. Ynda u la poi ha ri Egypt, u la trei shitom, u wad ïa U Blei, u pyrshang ban im ïa ka jingim, ban shaniah, ban buh ïa ka jingkyrmen ha U Blei. Hynrei ynda u la kiew ha ka jingim jong u kum u samla rangbah, la wan ki jingpynshoi kiba bun ha u kum u samla. U la shah pharep ruh ha ka tnga jong u Potiphar. Bad namar ba u khlem leh ïa kata, ki la sngewdom ïa u, ki la set byndi ïa u. Haba pyrkhat ïa ka jingim u Joseph, nga sngew ban ong ba u ïaid ïa ka jingduh jingkyrmen halor ka jingduh jingkyrmen. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba une u samla u shaniah ha U Blei uba long ka jingkyrmen ïa u. Bad U Blei u la pynlong ïa u uwei na ki nongïalam bakhraw ha ka hima Egypt ha kato ka por. Bad uwei na ki nongthoh u ong, God took him from the pit and put him in a palace. U Blei u sei ïa u na ka ktieh na ka thliew, bad u buh ïa u ha ka ïing syiem ban pyntyllun ïa ki kam ban pynburom ïa U Blei. Ka nuksa kaba ar, u Abraham. Haba pyrkhat shaphang u Abraham, ngi lah ban ong u la dei ban duh jingkyrmen bad ban artatien ban shaniah ha une U Blei uba la khot ïa u ba un mih ban leit sha kaba U Blei un sa pyni ïa u. U ïa mih ryngkat bad ka Sarah, ki la ïa tymmen baroh arngut. Hynrei u don beit ka jingkyrmen ba une U Blei un sa kyrkhu ïa ki ïa u khun. Bad ka shithi u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 4, dkhot kaba 3 ka ong, u Abraham te u la ngeit ha U Blei bad la ñiew ïa ka hok ha u. Um shym kynriah na ka jingngeit kaba u la don. Ki jingtynjuh ki wan, ki jingshah kren beiñ ki wan, ki jingshah tan ha ka jingïaid lynti jong u ki wan, ki jingsngew kut lad ha ka jingim jong u ki wan. Hynrei la ñiew ïa ka hok ha u. Um shym la kynriah ban buh ïa ka jingkyrmen ka jong u ha ka kyrteng ka jong U Blei jong u. Bad ngi pule ka Baibl ha ka rta kaba 91 snem, ym pat ju ïohsngew koit ba ka Sarah ka la kha ïa u khun jong ka uba la ai kyrteng ïa u, u Isak. U Blei jong ka jingkyrmen jong ngi, para bangeit. Kaba lai bad kaba khatduh, u Job. Baroh ngi tip shaphang u Job. U la dei ban duh jingkyrmen haba pyrkhat ïa ka jingïaid lynti ka jong u. U la duh lut baroh. Ka spah jong u, ki jingdon jingem ka jong u, ki khun ka jong u. Bad nalor kata u la mad ïa ka jingpang ka jingshitom, ki dohjaw kiba la mih ha ka longdon ïeng ka jong u. Kat haduh ba ka lok kaba ïadon lang bad u ka ong, tim noh ïa U Blei jong me. Ka la don ka por ba u Job u la duwai, balei A Trai ba ngam shym la ïap naduh ka kpoh jong ka kmie. U ïatyngkhuh ïa ki kut lad. ka jingim ka jong u. Hynrei ong ka ktien jong U Blei, la kyrkhu ïa u Job kham bun shah. Namar balei? Ba u buh ïa ka jingkyrmen jong u ha U Blei u jong u. Para bangeit ba ïeit jong nga, haba ngin ïaid ïa une u snem uba thymmai, kumno ngin ïaid da ka jingkyrmen? Kaba nyngkong, to ngin tip shai ba U Blei un ym ïehnoh ïa ngi. Un ym ïehnoh ïa ngi. Une U Blei un ïalam ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ha khmih u ong, ngan long lem bad phi ha la ka sngi, haduh kaba wai noh kane ka pyrthei. Ka Salm u David kaba 121 ka ong, nga long U Blei u bym ju thiah lymne samthiah. Nga khmih ïa phi haba phi rung shapoh bad haba phi mih shabar. Kaba ar, kumno ba ngin lah ban im da ka jingkyrmen? Une U Blei uba ngi ngeit ba ngi shakri, u long U Blei uba don ïa ka plan bad u la pynkhreh lypa ïa ki jingthmu kiba khraw na ka bynta ka jingim ka jong phi bad ka jong nga, iwei pa iwei. Kaba lai, kumno ngin im da ka jingkyrmen? Da kaba ngi tip skhem ba ki jingkular jong u ki long kiba dap biang ïa ngi. Naduh Genesis ha Jingpynpaw, da ki spah tylli ki jingkular kiba U Blei u la ai ïa nga bad ïa phi. Bad kaba nga ju sngewtynnat da ka jingduwai U Trai ka long, kawei na ki kyntien kaba ong, to ai ha ngi ïa ki jingbam jong ngi kiba ha la ka sngi ka sngi. Phi ju pyrkhat ne em ïa kine ki jingduwai? Kaba U Blei u hikai ki synran ba kin duwai, ba ka jingbam kaba U Blei un pyndap ïa ki jingdonkam jong ngi ym dei shisien shi taïew, ym dei shisien shi bnai, ym dei shisien lano, man la ka sngi u pyndap ïa ngi. Bad ngi ïohi ïa kata, ngi la ïaid lyngba ïa ka khlam COVID-19, ngim shym la kyrduh ei ei ruh em. U Blei u pynpoi ïa ki jingkyrkhu ha ki rukom kiba pher bapher sha ka jingim ka jong ngi. Kaba san, kumno ngin ïaid da ka jingkyrmen? Da kaba ngi tip skhem ba u long kham khraw ïa ki jingeh jong ngi, u long kham khraw ïa ki jingpang jong ngi, bad u long kham khraw ïa ki jingkut lad ha ka jingim jong ngi. Wat kynriah na u Jisu, u long ka jingkyrmen ïa nga bad ïa phi. U nongrwai Sherman Seal, ha ka jingrwai kaba 306 u ong, nga baduk ba la pynriewspah, nga u koidi ba la ïoh lait. Hynnin ha ka liewlong ba shyrkhei, kaba nga lah ban ong ka liewlong jong ka jingduh jingkyrmen, ki kut lad ha ka jingim, mynta ngi ïai riewai shai. Bad u ong tang katne, ei ei ngam don lane ngam lah ban siew kylliang ïa ka jingleh bha ka jong U Blei, tang ban nguh ïa u katba dang im. Namar kata, para bangeit ba ïeit jong nga, U Blei uba ngi ngeit ban mane, u long U Blei u dang biang ka por. Ha ki jingeh jong phi, ha ki jingpang jong phi, ha ki jingtynjuh ka jingim jong phi, He is an on time God. U long U Blei uba dang biang ka por ban kad arliang ïa ka duriaw ba saw, ban pyllait shiliang ïa ki khun Israel. U dang biang ka por ban tied ïa u lum jingtep jong u Lazarus ba un mih pat na u lum jingtep. U dang biang ka por ban pynkhie im thymmai ïa ka jingim mynsiem jong nga bad jong phi. Um shym la ïalam ïa ki khun Israel harud ka duriaw ba saw ban pynïap ïa ki, hynrei ban pyni ba u long ka jingkhang bad ka jingkyrmen ïa ka jingïaid lynti ka jong ki. Namar kata u Isaïah ha ka lynnong kaba 40, 31 u ong, kita kiba ap khmih ïa U Trai, kiba ïai kyrmen ha U Trai, nga lah ban ong, kin long kumno? Kin pynthymmai bor. They will renew their strength man ka sngi man ka por. Kin her shajrong da ki thapniang kum ki pukni. Kin mareh bad kin ym sngewthait. Kin ïaid bad kin ym sngewlwait. Kata ka dei ka jingkular U Blei ïa nga bad ïa phi. Ha kaban pynkut noh ïa kane ka khubor, ka jingrwai Salm kaba 39, dkhot kaba 7, ka ong kumne: A Trai, ngan ap ïa ei pat? Lehse phi lah ban ong ha kane ka miet, A Trai, lyngba une u snem uba thymmai, ngan ap sa ïa kaei pat ha ka jingim? U nongrwai kane ka Salm u ong, ka jingkyrmen jong nga ka long tang ha me, A Trai. Namar kata U Blei un kyrkhu ïa ngi. Hangno ka jingkyrmen jong ngi? Bad ka jubab kaba shai naduh une u bnai uba nyngkong jong une u snem, ka jubab ka jong nga ka long, ka jingkyrmen jong nga ka long ha U Trai, u Nongpynim u jong nga bad u jong phi. La ka thma kan nang jur, lei lei wat ym kynran. Ngan shaniah tang ha U Jisu, namar dei ma u uba shan, dei ma u uba long ka jingkyrmen ïa phi bad ïa nga. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen.